ka ka jingmut jong ka Aiom Lent. Manlo snam ki million ngot ki kristan ke leng ka perthai. Kisdang ya ka jing rakhe paskha dak pasdang ka Aiom Lent. Ka Aiom Lent ka sedang de ki saupo sngi kam kentup lang ya ki sngi utrai. Ka sedang da ka sngi balang Berdpei hadu ka sngi sa jan bakhud shua ka paskha. Ki saupo sngi jong ka Aiom Lent ki pen i shapang ki saupo sngi bau Jisu usha thangan hakari kenja. Hashua habun sedang ni hikam yalam hakane ka sla prathai. Ban kaya rab iki khon kristan ban penkre hala ki jong ki mensim hashua jong ka paskha. Ki kristan ki sedang ni ka Aiom Lent leng ba ka sngi balang Berdpei uleng do uta ya ka dak kading pena haka shliang man. Berdpei lapendon kam dau slatalai bala thang haus nem bala leng haka sngi utrai slatalai. Bat lakhle lang bat ka umpniang olive. Berdpei ka penkan mau ingi na kitab Genesis kalanong ka balai ka dekhot bakat kendai ka baong kumni. Ka daumet melong sya ka daumet men salai phai. Ka penkan mau yang ngiru bangim long i ai klem utrai nong bu nang thau. Ngidei ban kmet syakading pena kenang bangin salai im. Hakini ki saupo sngi ka ain balang hukum par ka perkhing ba ya ki kat tu kat ne bangidei ban i kum ka do usini ka kiat bat uduma. Bat ban yarap ban le ki ki bakham jan shautrai kum ka jing shakri ki wei ki kam isn ai yarap iki basham janjar. Panlek khambon hakapor haki jing duai ki jing pule ya ka ketien jong blei. Kawai ka ba i kham sultanat ban le ban pule netip shapang ka tayo bakhud ban penkre na ka benta ka paskha. Lengba kine ka yarap yangi hakaliang ka mensim ban penkre shapang ka jingmut basisha jong ka paskha. Bat ngidei ban penduna ya ka jing penkre hakaliang ka bam ka di. Ni kerman bapin yesnok tilang hakani ka jing penkre jong ka Aiom Lent ka jing sha shutom bat ka jing yap utrai jongi Jisu Kris. Om tang ki jing pule lane ki jing tep ya ki jing ja jong ka teo bakhud. Kawai ka badan kam bha ban yarap ikiwei ki badan kam ka jing yarap jongi. Hakino kino ki benta hashwa ka paskha jong mentau snam.